Ha kasi tho ding ugram saveka ka motor san block lo leit ban play ya ka yeng sa join kongrentina kharbani kabala depsna hakantoi Longïing ha kashnong Mawïawet ya ka te ki yeng national Lyngba ka scheme pradhan mantri awas yojana PMAY jong snam asa khandai arja rapau kabala mang bisa kumba silak laipo hajar tingka ya kate ki yeng la Pyntrei de kirang ba jong kate Shnong Henry yak bisa ka bade nam ta ka jinglo jing sep baro la penrong ha ka account jong kanong yo ya kate ka scheme kadaw bala pelong ya kirang ba Shnong bakin hab ban Pyntrei ya kate ka yeng kade namar ba kate kanong yo ya kate ka jirap kalong ka Baduk palan kumta tang marsuyo jing tep bala yo ya kate ka scheme kala kerpat juri kirang ba Shnong bakin Pyntrei Henry melada Pyntrei hi kan omla satya namar ki bon king jindawa paman kasngi ha kate ka sngi shwan play ya kate ka yeng la yo ya ka jingral kon nau ba ramsing walang sordar ke Shnong bat ba emoli gram seveka upadi pe ya kamau yo GS circle Bani na kaskim PMAY ya kabakam mothar san blok kala ai bat kala Pyntrei hangi kum ka Shnong ka thau kum ta ka ne kapur ni penpau ya kin sungu ya ka ban la ban pendep bat ka ne ka yeng ka kongren tina khar bani yo ban syong ban sa no kum ta ka ban ya donang bat i kram sabak yong ka ne ka circle ka jungi hakan dekat ni kuat ban lino ya kan ying knang ba kongren tina khar bani yo ban song ban sa no hapo jong kan ying nasi buram ya ka blok bo kaya tristom liam yang ong bu nga sni stom nga sni jar mar nga de ru kan thai nga nyip re nga la re ya ka Pyntrei ti nga ai no hak blok ka masuk